Kani ko All India Radio Shillong ki khubor ban puleru Elma Arwar. Ki mat bakongsan jong ki khubor menta ka step ka arterik unai weng kilong. Pentip u Dr. S. Jaishankar Menteri Ketenat External Affairs jong kari ba on penklan syu ka India ya ka jile bad kiri jong ka perthai. Yolum ketenat platingka jong kari hadu silak san hajar sispa samsan klur tingka na ka khajana GST jong benai risau mentau snem. Sispa samsan mut yo COVID-19 sispa khat nyungut ki balakot nyo bat klat no arnut tanghin kesni ha meglea bat yo bat ka jela meglea ya ka kadan ka baar kum ka best governed state na ki jela barit jong kari ki khubor ki babanya Menteri Kesorkar kami beripet ya ketenat External Affairs u Dr. S. Jaishankar ulong bagari India kan penklan ya ka jing penyedai bat ka perthai ha ka rukom ka bajanai bat ka bakhamba shu harin ka jingkut jong ka khlam COVID-19 haba ajing kran halor ka Sardar Patel lecture bala penlong da ka All India Radio ning kesni u Dr. Jaishankar ulong bakawai na ka thong jong ka India ka long ban penyedai shu bat kiri jong ka perthai ka badai ru ka jingkrang jong ka sarkar bat ka ne ka jingedai bat kiri jong ka perthai bat kari India ka lakiu ba hakinik snam ki baladem Une Menteri Kesorkar ni ula bendrap ru baka jing penklan jong ka jingadei ke India bat kiwi jong ka perthai kin long solan salut dia baro. Katenat platingka jong kari hinin kesni kala pentip bakari kala yolum hadu silak san hajar sispa san klur tingka na khajana GST ne ka goods and service tax na ka bentau banai risau jong unusnem na ka ne ka silak san hajar sispa samson klur tingka ka center GST ne ka GST ka yolum khat khandai hajar sispa khandai pulai klur tingka katba ka state GST ka yolum hadu option hajar sauspa khatwai klur tingka sho ka integrated goods and service tax ka yolum hadu sanpu ar hajar sanspa sapu klur tingka kiba kuntup ya ka apulai hajar laispa nyopsan klur tingka kaba kiyo naka kamshalantiar nabar berkejinyo naka ses kalong prahajar katwe klur tingka katenat platingka jong gari kapentip berkejinyo naka GSTR 3B jong ubanai risau kalong prapulak tingka ka jingkiu dor ki jhur mamanla kasni hanong ba shilong khamtam uphan ba rupiat kila long shaba palat hakaba bon kilong shnong hanong ba shilong kila ot lanam ha ya kani ka jingkiu dor palat jong ki jhur khamtam uphan ba rupiat halor kani deputy commissioner ka East Castle Seswik ikong Isa Wandala Lui la pentip bakador jong uphan menta ulapoi nganong biang ikong Isa Wandala Lui la pentip bakador jong upiat menta ulapoi reu pusan ni nyopo tingka sikilo kat bau phanpat ulong saupo ne sanpo tingka sikilo ikong Isa Wandala Lui wilayah thuru baka jingkiu dor jong ki jhor ki chep hanong ba shilong khamtam uphan ba upiat kade na kadau jong ka jingkiu dor kasalan ini deputy commissioner ka East Castle Seswik ila pentingna ru bakamdon kono ka jingduna jong ka jingpenu jhor hakanong ba shilong Ha Assam ki jaka puli ki bakun thup na do ki school private kata na do primary shadu she university kin pleno na do menta kasni o principal secretary jong kata puli kadang le jong kajala Assam ulayat ho baya ki jaka puli on pleno na do menta kasni da ka babot renti yak kindon katan ka kot ka khia Ule o principal secretary ula pentip ru baki bawan sya ki jaka puli ki libanyo ya ka jingmunjur na kikmik pa batkanum don ka jingshim attendance Habai lepat bat ki hostel jong borok ki jaka puli une o principal secretary ula pentip baking khang shwa hado banda ai ka jing batha hadin habun ki kun kin thei jong ime spiliti lingdo langren ibalong iwei na ilong kime ibaju persya bha ya ka jingti uranium hadom yasiat southwest ka sil seswik kilapen pau bakin bot ya ka nuksa jong ikme jong ki ban persya bet ya ka jingti uranium hadom yasiat southwest ka sil seswik Habakran bagilap thai khubor hadin baladat tep ya imi spiliti menakasni sajan ikon nikong jong imi spiliti ikong selnola lingdo langrin ilaong bahadin bailatip na ikme sapang kot ka khia jong kibreu bat kimarat bat ka jingta jong uranium ilarai bat kular ban bot ya kanuksa jong ikme kata ban persya bet ya ka jingti uranium hado kasni ka jingyap ka jong i nakaliang ikong smirila lingdo ibadi ikon basan jong imi spiliti ilaong bakumbalayo jingikai nakakme lapen pau in yang skambet ha kanong rim kum ka kne ba in prashabet ya ka jingti uranium ha kane ka chakam kine ki armut sipara kata ikong selnola ba ikong smirila kilayat horu ba omdei tang maki ki ban prasha ya ka jingti uranium ha kane ka chaka hengai baro sipara kinbot ya ka linti kaba ikme ilayalam kata ban persya ya ka jingti uranium kane gade ko all India Radio Shillong ka bolam sipi ya khubor mentangis ngap khindiat ya ini jingpenlam
Laitali kijing blian bangi baro ngide ban bot perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut. Penjinga iway na iway pan. Habay don lang hajo. Sait bahaya kikti bat betab bahaya ka khmat bat le e kita bonsin. 2 minit lang banile persya ya kijing pang COVID-19. Mentangin pabang siya kikubor. Kajala Meghalaya tanghin kasni ublay kadan shispa samut kibayot mayo COVID-19 shispa khanyongut kibalakot no bat armut kibalakrat no. Ka-office UDHSMI kalapentip manakini shispa samut kibayot may prapuwengut kini na Riboy District, Sapuwengut na East Khasi Hills District, Arpuwengut na West Garo Hills District, Samut na West Jaintia Hills District but East Jaintia Hills District, Arngut na East Garo Hills District, but Laingut na Southwest Garo Hills District. Nakishispa khanyongut kibakot hinin kasni, kanday punyongut kini na East Khasi Hills District, Prangut na West Garo Hills District, Hinrengut na West Jaintia Hills District, Samut na Riboy District, but Arngut na North Garo Hills District. Nagini ki Arngut kibalaklat hinin kasni iway iday na East Khasi Hills District but iway pat na West Garo Hills District. Kajala Meghalaya hadu hinin kasni kadan khandai hajan reus pa nyomut kibayo COVID-19 hagaba 6,000 sanmut kidang don hagijing sumar pra hajar saus pa nreu pu Arngut kibalakot no but khandai pu kibalaklat no. Kajala Meghalaya kalayo bat ya kakadan ka baar kum ka best governed state na pedang kijala kibarit bat ya kanila shin na kajinghen kat kum ka public affair index arhajar arpo jong ka public affair center ka badai kajinghen ka ba shisin shisnem jong kijala kari limba kijingtray kijong ki ka Meghalaya kayo hadu North Point nyau khandai nyau point bat kadon hakran ka baar bat ya kakadan ka baningkong labat ka Goa ka bayo hadu iway point nyau South Sun Point. Ka Sarkar Jala Manipur kalapini ya ka hukum bankhang ya ka jingsiat batpiniap ya kisim amul fangkan kibalatip akatin sinong jongki kum ka aku ay puinan. Kani ka hukum balapini dak Sarkar Jala kalong hadin ka jingwan poi kini kisim siya kani ka jalam. Kum manchpun kemau kini kisim amul fangkan kidan ya ka nam jong ka jingla ban her jingay ka jongki ha ka shisin her. Kat kum ka Katkum ka hukum jong ka Sarkar Jala Manipur lamana ya kipat ba bakin siat ni penyap ni penjot dusman ya kilo ki marat khlaw kin thup lang ya kisim amur fan kon kibadang suwan poi sya kani ka jala bala don mano ba pen khen ya kini kindon kingat ha ka jingpun chitom katkum ka Wildlife Protection Act 1972. Ka Sarkar Jala Assam kalasdang ya ka jingte ya ki shispa khat khandai tili ki school ha ki jaka ki badon ha ki persasham. Kani kajing thau thumai ya kini kishispa khat khandai tili ki school ki kinthop ya ki kamra jong kini kai ki kamra classroom ki jakale shabar bala ka jong jong ki kinthe ba shinrang ba ki we ki jingdon kam jong ka school ya ka jingbo maunong rim bante ya kini ki school kala long hinin kisni ha ki district ba pher ba yo maunong rim bante ya kini ki school ha ki jaka badon ki peslasha lapli do menteri rang ba Kajala Assam Usarman Nanda Sunwal ha Mikipurti Garden Hasif Sagar District. Usunwal haba ajingkren hakani kasni ulong bak Sarkar kajong ha Assam kanwanra ki kambanrai hakibabun kilen na kabenta ki breu ki basa hakini ki chaka thungslasha hakajala. Ka Esther namti ka badang South nem ka karta kalayo ya ka jingero bat kalapen umun semru ya ki babon hadin bakala ruai ya ka jingruai jong u AR Rahman ka Vande Mataram ka bala poster bah syabaro khamtam haki social media. Kani ka khina ka badang South nem ka karta omtang bakalayo jingero na ki babon balang helai kalayo ru ya ka jingero wat na menteri rang bado kari u Narendra Modi u bala penpau ya ka jingero ya ka Esther lembaga social media menakasni sajan. Shosho ka Esther namti kabadai na Lunglei district jong Jala Mizoram kalayo ru ya ka jingero wat na gunong thau ya ka ni ka jingwai u balayo bon tili ki khusnam u AR Rahman lemru bat no menteri rang ba ka Jala Mizoram u Zoram Thangam. Haswaban pinkut ye khubo seisin limat bokongsan Pentip u Dr. S. Jaishankar Menteri Katanat External Affairs jong kari bo an pinklan shushu ka India ya ka jingedei bat kiri jong ka Perthai Yolum katanat pelatingka jong kari hadu silak san hajar shispa samsan klor tingka na khajina GST jong banai risau mentau snem bat shispa samsan mut yo COVID-19 shispa khat nyongut ki balakot no bat klat no armut tanhin kesni Hajala Meghalaya.
Katuk kubor kilakot di Bawan Shapi nak studio jong ko All India Radio Shillong balak por prabjing seso baga Daily Station nak bandai kubor hakitin Hindi bakatin Pareng. Kani gadai ko All India Radio Shillong.